haba Kren Siat Pyrshah ya ka Voice of the People Party u working president ka UDP u ba Paul Lyngdoh u la ong ba kalong ka ba ya ka nu ka seng san hima ban yai ne lada omdon ya ka nongrim ka baskem haba Kren bat gilat pathai kubor u ba Lyngdoh u la penswaru ba kalong ka basuk ban thau ya ka seng san perthei bat ban pension shed ya ki pat ba katkum ka jing sngo ka chong u hapo ki khandet banai hadian chong ka jing election lok sabha ki pat ba kilas dang ban yo ya ki jing shisha chong ki seng baper da ka ba ong ba ka ni kamlong kum ka drama ka ba haban ak na ka benta lai kanta Henry ka long kum ga jing amare thong ka ba beteng da ki snem man ka bas kham ba pai ba ki khindet banai menta ki ba I ya ki rong ba shisha jong ki seng seng bathai baper kene kam de ka drama ka bangi ele ka ba ne lai kanta gare ka race ka ba ne bun snem pat na kata kadau ngadon jingsos khap ba kutong jongi na jaw constituency u ba Augusta jarwa u yo e thong jong jingjop ka Mikalia Congress kala penram